Welcome to my channel. Please subscribe, like and share. Kan mau lokomaya kanekaway. Wat chu kan rantin, a chwa ba phin kan rantin, per chang sa thu chwa, kom no ki tu ki pro ki job, ka yalenti ha ka chung im jong ki. Ya rap kersan ajeng sai ki way, kom ba ka sngi ka ajeng sai ya ka perthai, om komul o paka dom ya ka perthai. Ha ka chung im jong ki pro lada ngim la ban pring ki chung e chung den char ngim la heru ban pring ki chung job. Ka sok pan klet ya ka babha, henrei ka e pat pan klet ya ka besniu. Le bhai ki way om de ka bakwan buram. Ya rap ya ki way om de ban kmilanti bakin ya rap epi. Ba ro nangi ngi don ki chung e henrei ya le e ki de ki chung duwai. Kam sim chapting ponsen kapan du chung kerman yangi henrei kam sim chlur kam chu tu chung kerman ladai kan du ki chung e. Ka chung em chong ki pro lada ngi le e bha om don batip henrei ngi kom bakla khandet labna lut paro. Ya thu ki chung e chong phi how play om dai banithu ha ki status social media. Wat ya butan yang pat ki way namar ngi don lagi chong ki sap. Wat kasngi uslap ki don lagi chong ki tenrai. Saya bawa nam klep pan like, share and subscribe. Kublai Cibun.